Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Sanbor Shullai uba long u Myntri ka Sorkar Jylla ha ka 7 tarik u Nohprah 2022 u la leit jngoh ïa ki arngut ki lanot kiba la mynsaw jur na ka jingshah siat kuli ha ki pulit bad ki nongap pahara khlaw jong ka Sorkar Assam ha ka step jong ka 22 tarik u Naiwieng 2022 ha ka shnong Mukroh, West Jaintia Hills District. Ha ka jingleit jngoh ïa u Bah Cheni Nartiang bad ïa u Bah Elias Samaya kiba don hapdeng ka jingshah sumar ha NEIGRIHMS Hospital, Shillong, u Bah Sanbor Shullai u la ai jingïarap da ka song pisa khnang ba kin dup lah ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam katba ki dang don hapdeng ka jingshah sumar. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Sanbor Shullai u la ïathuh ba u Bah Cheni Nartiang u la kham ïoh bor bad lehse ki doktor ki lah ban pyllait noh ïa u ban leit phai sha la ïing. Katba u Bah Elias Samayang u don hapdeng ka jingshah sumar. Shuh shuh u Bah Sanbor u la ïathuh ba un sa ïakren bad ka sorkar ba kan ai jingïarap ïa kine ki arngut ki rangbah kiba la mynsaw namar ba ki dei kiba wan na ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot bad ki don ruh ki khun ki kti ba kin hap ban bsa. Ngi la ïarap bai lut bai sep ka ri. Hap su bi kan. Few medicine which we don't have here. They are Arrange. But you don't have to pay. So we arrange with the pharmacy. Pharmacy. Ni leng Doctor Daniel, ïarap ba ki. Te waroh dong peit ni, ïarap ki pharmacy ki waroh from the. Ini. Tawan jang no. Iba, he'll be discharged tomorrow. Tomorrow. Discharge. He can go back. And you come, the heel, you have to repair his nose. Yeah, see. After that, He will be retained. He will be. After that, no, he'll be discharged. He'll come back maybe after 6 weeks. 6 weeks. 6 weeks. Then we'll do a major reconstruction. Okay. Of his mandible. We'll have to put a prosthesis. Okay. Can be done here only. Yeah, we'll do it. Otherwise, he's only a No, we'll be getting that prosthesis from outside. We are ordering. Ordering. Okay. So that has to be removed because the whole thing is shattered. So that we replace with, so that it can swallow. Hei por bam kjut ka? Kjut ka por bam. Ka dei bam di wijem. Bam. Ka doh i dem ïu bam. Peleng, kjut peleng. Jingmut tyrli, jingmut. Ni tu, kjut ka. Kjut ka mana bam. Bam, bam ka ji, terbanyak, terbanyak jap, wai ka, cek ka. Ni, bam. Jam ka ji. Jam ka. Ni kur, ayo kur ba? Nongdhar. Nongdhar. Me dem pan me. Kanu. Both of them, they have six children. Yong kur kur. Yong Kumar. Yong? Yong Kumar. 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 Kamar. Oh, Yong Kamar. Yong Saphai sa sing ni na. Okay. Pynshai la kham slem ngi la mut wan peit te ka jia kumtu ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangtu pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Dei kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, ki seng bhalang bad ma ngi kum ka party BJP ruh ngi la ïa buh lang. Te ki don sngi ki programs te ngi wan noh mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit inspection ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh ïa kiba hima sem jong ki ba leit ai jingïarap pisa. Te la phone ruh da u rangbah shnong ba kine kiba sah shane kine kiba duk ba. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la sngewkhia te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïarap. Te phi la ïohi kumtu haba ngi kylli u bapli utu uwei u baroh arngut ki dei ki nongrep, ki sah, ki dei kiba duk bad ka jingïoh jong kiba rit. Te haba ngi kylli mynta ïa ki jingdon khun baroh arngut kine kiba mynsaw kiba dang shah sumar ki don khun man rngut ki im ha jingim kaba kyrduh. Te ki bapli ruh to da ka jingïarap jong ki na ka liang ka government, lane ki riew shimet, ki balang bapher bapher ba wan ïarap sngewsynei, ki seng bhalang, ki riew shimet. Te ngi na ka liang ka jong ngi ruh ngi wan pynai jingïarap. Te namar ki don katto katne ki jinglut ba ki hap ban ïa thied nabar kum iwei ar i dawai. Hynrei kat kaba lah nga sngewbha ban ai khublei Doctor Daniel, Daniela, C Daniela, nangta ïa u Doctor Mehta ba dei u director, kiba la ai ïa ka jingïarap, khamtam Doctor C Daniel kaba i la shim ïa ka jingbahkhlieh na dong sha dong ban peit kumno ba kin ym, ban pynbiang ïa ki dawai kita shin. Te na ka liang doktor bad kine PRO, kin, ïa ka health condition ki la batai ba don kiba nang ha, kiba la dep shah shna, kin sa wan biang hadien, utu uwei ruh don ba ka la pra lut kane ka jong kane ka ngap mo shapoh. Te kita ki tiar ki tar, kita ki ban pyndait, ban leh surgery, don uwei ban leh plastic surgery, ban leh operation, ban thep ïa kita ki la dep order na shabar. Kita la wan ki sa thep da kata, namar ba kumba long mynta ba ki kylli, ki hap ban bam ki jingbam kiba jem. Namar ban bam kwai, ban bam ki doh, ki mlah, ka pang. La ïoh ka pang tu. Te utu uwei ruh un kin discharge noh shuwa haduh ba ka dang kham eh ka doh, ka la kham eh kham bat doh. Te hadien ar taïew lehse Doctor Daniel u ong ba kin sa hap ban wan biang ban leh pat ïa ka operation ban thep ïa ka tiar ka ba. Te ka sngewsynei to bapli ka la lait na ka jingtieng. Leh ha kano kano ka jingim jong ki, te shu long beit ngeit skhem ba katkum ka jingbatai jong doktor. Te hadien ba ki la leh ka operation, te ki khlaiñ ka met ka phad ba ngi ïa buh beit ka jingduwai lang ïa ki ruh. Ba hadien na kata te ki dang lah ban trei biang, ban dang lah ban kyrshan pat ïa ki khun kti jong ki. Hadien ba nga la ïoh ïa ka jingkyrpad na u rangbah shnong jong Mukroh, u BDO in charge jong Mukroh. Te ngi la ïa wan ban, ngi la ïa wan ïa kata ngi pat da tip ïa, ngi pat ïoh ban ïa discuss bad ka government. Te hynrei ngi la wan markhmat mynta, khmat jong phi kumtu phi la ïohi ba ym pat don kano kano ruh ka jing, mynta ki dei ba mynsaw, ym pat don kano kano ka jingpynbna katno kin ai ka financial assistance. Te nga la shem ïa lade, lashai ngan sa ïakren bad Chief Minister ba ïa kine ruh ba dei ban mang ïa ka financial support. Namar kaba dang ka treatment ïa ki ka dang jngai ba sa ban shna leh plastic surgery. Te ba kin sah ka bam ka dih, i jingdonkam, i miscellaneous expenses in don. Te ngan sa ïakren bad u Chief Minister ba na ka liang ka government kin pynbna ba baroh arngut ruh ki dei ban ïoh ïa ka jingïarap pisa.